Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Hatu pindon am katong manlong kita kinong shed hagi hotel and hagi restaurant ki bapau. Hamokam hilapan pun orlong ki katong ka jongpi. Ka emission kala play bani ai ki course ki bapel kadon ka degree course ka diploma ba ka advanced diploma course. Ka KSU Western Border Area Unit rangkat ka KSU Umrit Unit beralam khmat du Education Secretary ka KSU Western Border Area Unit usamla Shooting Star thank you badu Presiden ka KSU Umrit Unit usamla Stoning Mauyong haga khatnya trik jalio arja apan riau kila lej haga yingsa jong ulet samla Paul Biswal Makri ban ai ka jing buram ka jing mau ie yuni usamla haga jing dap live kundai snem ka jing kladno ka jing u hau karwa kubor blapa daga KSU Shakilat patai kubor la pentip bu samla Biswal Paul ude riau yale jong KSU blapa ya la ka jing im nak benta ka jing singan yo jaj ben riau khasi usamla Paul ude nak sinong Umrit na Western Ribhoy balakai u snem khat khandai spa nyop wei hau snem khat khandai spa prapnyo Gordon ga jing ki ga bajur bha sor shilong bani khun persya ya jing thambor ki Nepali ki blasho ladat ik samla khasi ki bakane yak jakaputa jing khasi balle be jad ik kantai khasi ya ga jing ki lapanlong da KSU apo jing lamba bull and lengdo upol makri ude volunteer jonga KSU ha to kapor usawai jayau haying jog Dr. Garrett haga khasan kharitrik jilliu ki police CRPF kila sunrise kuli pathari khot ki KSU badi ki pajba hakaleng kasor shilong haga bongot kila mensau jur wat hapedeng jing penting kok tempan ki bor sarkar di sulai ki khot jong KSU bad ki pajba kim sham lakan randien bad ki yai beteng ye jing kun na kasngi wabut kata khat khanyau tarik jilliu ka khanyau tarik kale ka sngi ka basosi ya ka yeng ka sam jong Paul Biswal Makri hak ba ki police CRPF kila sunrise kuli u badi ki wei ki pajba ak ba bongot kila mansa bad arngot kila kolonia haju kentup yu Paul Makri u iskai Makri u perlok biasa lang bad Paul Makri li tu kumni kadon ka jing ki ka besergai ba mau khar ban mot pran nga bad u Paul ngilali bi kun persya i Nepali bad ki CRPF mot pran hadin ka ding jing kun blane ko bakato ke nepor ki police CRPF kila sedang menwan de ki trok nga ong yo Paul Makri ya phetno na markini ki CRPF kin sasiat Paul open e beduang penban ngam salia ban yam nam takari bagi jaj ben riu hadin ka ne ngalaran kham sadin bad Paul ya kun be shakmat sakham shipang ngali khot biang yu Paul re kon taj war bad ong biang bangam salia ban yam ngali khot biang sai sin re Paul open e triang bad ong bo tieng e jingyap Paul Makri la cha snrai kuli haki police CRPF hadu ba khli chu klapra phum berkelan yap hamadan tma harkat Paul uwe daju khasi nakshnong Smith ubamdan menta haga jingki lo cha bat haki CRPF yodu bul sha bom shatit besha set yap haga ne kapor Paul udang dan hakarta ka bdang khat riusnem udang dan haki artali ki jingpuli kata haga jingpuli ha class 9 na government boys school mat ka jingpatbit karate YMCA haga white belt kajingyap Paul Makri kelapan kandit ben riu ki nosang snang ke Western Ribhoy ke bela jalai de ki Nepali ki pajba klia mi snang man background lut ki Nepali bat ke Western Ribhoy manta kla de ka than be shong yasa tang parakasi lapan kut ke kerwo na ke KSU Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.